Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Lyngz. Nongbam yang district council kabakot kabakya bat kata baru asyongpat api parhana kajing jingïap jong jaitbynriew jingïap jong long sam jami kajing jingïap jong jaitbynriew bat hagan kapo jong district council ka shong ha ka Shympriah ka jong pijona sapaway naki rempayeng ki bat nak ka jala ka jongi Kidai kerumpai jing, kibaga kentai kaban shimpi ke kam ke jong uramba. Namaram don da kawai pat kalat kelenti ko kipat ba. Laitang ke sencar kada, kaba kot bat kaba hok, kaba lait na kaba bamsap, kaba don ke ding ke kriya, kaba laban sandul, ya kana syai kala sisni mentah. Dai nama kada katau ngawan ke dikapor. Pan ya kading kersanu ke jong pi. Naga bentai bak Paul Soklet kandidat ubah parti kalarai ban yang ini naga nika mau pat raisan konsulsi bat nam dan kanu kecil artatin bakong bapilak kersan yang BPP yang MP election nganget pinyai beteng nomor balai mentate ngai I kanika wei bau pat ba haga nika riga ba jongi ulong ubah start ulong ubah syai bat ulang ubah soto ya kata dong jong ka shibut ka jongpi ya kata jing kordon kabam don spa don hajar don lak don klursu kabak bantit namar kani kadai kabau bat nok sok sok away kop kapas nam kereta banrai ya ka jing bat ya ka jingïap jong kalau sai kalau sisi saya nomor kata tempat itu kita faham. Agak dikepong. To I lot jaga BPP. Daga same jong jing skokya. Bada ka jing skok na tempat. I lot jaga BPP. Bangin yo ban yo itu lakam sensa. Hande itu council. Bada hadirin kata sabisharkan. Kaya ketingnya player. Jong ka sensa kada kaba katkum kanong remblay bat ka sinsal kada kaba ngilamat lang bagi Islam bat kipo ke lekno soban song ngasukwa ban ong yeti bynta naga ktin ka jong blay syak ko musakri jong try bat ladadon menu kibah kento nama kini kiding kren jama kampe tama krem jaga ding sisa banga sutu kanikawai badai tangga jing sisa kabala arupan pelat ini kabaga ketin ke jong break on our chronicle nyo khatsao lada ki breu jonga keba khot daga kertain ke jonga ken pen rit di ken duai bat ken wa keda khmat jonga oblai on kumno ngangan snow kina pedeng ngan map ke pop jonki ngan pen khia ya ka ri ke jonki ke pat ba be pin menjur patna ya ka ding sisa bakat jela ka jongi ka jaitbynriew ka jongi ke balang ke jongi ke shong ke thau ke jongi ke long ying long sam ke jongi ke long kpa ke long kme ke kon samla shungang bat kan thei ke hap ke barit kamariang sodong sokon jong phi jonga ka don kam ya ka jing pengkia ka don kam ya ka jing pengkia nama la ima ban pek ya ka jing long jingman kat sopa baik ke long ying long sam ke jongi syak ngan ya tu fika statistics haga taga ri ka babon ki dei kiba kamel dia bagi kristan dan 90% naga chispa sapaway naki rempayeng kiba na ka jala ka jongi ki dei ki rempayeng kiba ka kentai ka ban shimpi ka kam ka jong uramba ngena yakren yiki yeng ki sam kiba kupa ula klab Nei balai kalau kumne ngibat ya keran banikong hagar India barak kawai. Hagar India barak kawai average kadetang katsal. Ni kongpong ya kata. Balai kalau kumne ni hap panbo i gajing kuni. But
ngaong pi ki yang ki sam ki jong ki don kam ya ka jing pengkia bat ki ai ke barok kami ong ki sedang ngarumpai don kam ko ki pai ba we ni don kam ya ka jing pengkia pai se ka sensat kharon ko ni don kam ya ka jing pengkia ni don kam ya ka district council ka ba kot ka ba kia bat ka ta barok ka shong pat api parhana Kumno nginji ya kita ki shakri kiban shakri hok ya pi bajana ngai happy aga jing start ka jing sotho ka jong pi ka jing em jing yap jong ka jaitbynriew jing em jing yap jong ki long sam jami ka jing em jing yap jong ka jaitbynriew bat hagan ka po jong ka district council ka shong ha ka Shympriah ka jong pi jonga amdon mano bala banne de kumoi pat kawai bor bat ka dor jong ka jing em jing yap ka shong hai ni Shympriah ibang akentu ta kamen sem jong ka jing sokya bat ta ka sokhe ar phoi tarik jong banai panwan na kermen scam kom ba finale haga MP election pan pyndonkam hok ya ka ta bor bat ka dor ya ga pan pen empat pan bhapat pen kladur ya ka district council dak pi ai ka jing kersan ya ka voice of the people party panai ka jing kersan ba po candidate jong ni uba naga ka shong naga ka constituency ka jong pi petang de kini ki kengtien ko ki pat ba be khublai shibon khublai shadarmo ya ni ka por ko pi ai pan snap kini ba shatin ki ba shakmat hagitukan ki jong pi MP election kadang dari pat jing sedang bangangit scam ke MDC election dan yai pen scam ba katakan nongrem play ka bangi krem klam ka jing tembe ka katakan rupa ka sian namangin don du ya kata ani ka bangi don ka long ka men sem ka basukia ka men sem shunrang ban le ye mentang aga ba mo pi par haga ka por kiran lang ka ju ka ben ka mo ka thom dengine pertai ka shop ka jung pra laisin laiwat rengkat bat kinongilam kijongi dan ai kena bat hi pak banginya wat baik ya ka sembal jong pra den ka pol nya perta laisin lawat ya ka sembal ke jong pra hau pra hau pra hau pra sachisian khambang ma hau pra hau pra hau pra Khyrwait sibun Khyrwait saja ngut ya pi baro